Kasam ka baprapun rio ka jing duai u David to pendem ya laga skor atruai pa to pai kitin yanga na bangalong u barangli baru baduk to ri penem ya ka mensim jonga na bangalong u baru blai ame u blai jonga to penem ya lau syakri u basyania ame to isne yanga atruai na bahami ngal lenyar baro shisngi to penkemen ya kemensi mu syakri jome naba hame atrai ngakentiu ya la kemensim naba me atrai melong ubabaha bado bakloi ban mam bado bakerhai ke jingis nei ya kita barok ke bakat kerpat ya me to syashkor atrai ya ke jing doai jonga pato ngap ya ke jing sawa ke jing kerpat jonga hakasengi ke jing jenjal jonga ngan kot kerpat ya me na ba men pai kitin yanga don no bakat ma me hapdeng giblai atrai lemne ki kam kum ki kam jome ki jaj nri baro ki ba melak thau kinwan mani ya khmat jome atrai pat kin pendan buram ya ka kerteng jome na melong uba khrau pat mele eki ki ba phala melong ublei tang ma me hi to hi kayanga ya kalenti jome atrai ngan yad ya ka jing shisha jome to penia so lang ya ka dokno jonga ya ka ban shepting ya ka kerteng jome ngan ya ro ya me atrayu blai jonga ya ka dokno jonga baro ban ngan pendan buram ya ka kerteng jome hala kerta na ba ka bakrau ka jing isnei jome shanga ban mela pelat ya ka ban sim jonga na po nyamra ba jelewe au blai ki ba sarong ki la yang ya le yanga pat ka jing ya seng jong ki ba le jubor kila wad ika mensim jonga pat kim shimbu ya me hakamat jongki Hendrai me atrai melong blai badap ke jing isnei pat ke jing ayai uba jinsur ya ke jing bitar wada wa kendrai ke jing isnei pat ke jing shisha atau pai shanga batu isnei yanga ayala ka bor hala usyakri patu pen em ya u kum ka syakri jome to pen i hanga ya ka dak ke jing leb ha bagi te ki basyun yanga kinyo iya ka bat bakin leran namar ba me atrai melaya rap yanga bat mela pentingan yanga